Kubli shibun ya pi baro saisin pat hang ne bat nga mentang ni keren lor ka phang thulit bat ka business ki khasi hon kumangi le I menta ki duna bha ki khasi jongi ki ba le business ki ba kiu kumba ki wei pat ki jaj banriu ki kiu hanrei ni khmilenti banang ne sakmat ki nang don ki khasi ki ba nang tre sitom bat ki ba nang kiu saprang ha ka kam business ka jongki teh kene ka por ka menta nganya no saprang bat ka dau ka ba kongsan ka ba ngi ki khasi nia kendu bat bangim la ban kiu kumba ki wei pat ki kiu kalong ba ki babun nangi ngim simdon ka jingya dei bat ki wei pat ki briu ki banabar ki batri hakane ka kam business bala kam kiu saprang nakata kadau bun na pedeng jungi ki khasi ngile ngitri business tang hapok ka jalala jong bat ngi supply tang hapok ka jalala jong nakata kadau ngim kiu region lada ki khasi jungi ki don jingya dei bat ki wei pat ki business man ki ba dei nasabar ki la ban kiu kham ha kumba ki wei pat ki kiu kawiru kumba ngi hakane ki por ka menta bun na ki khasi jungi ki sha ban ben ki sha khnyon ben ha kam ka ba ki trei bunsin haba ki tristom ki persang ban le bha ban bunsin ki bor ki banabar ki wan ban khnyon bat kimla ban kiu shprang ha ka kam business ka jongki tungin ya pej menta ya kini khasi jongi ki ba sha ban ben man ka por ha ki bor bahar lor kamtam ha ki jaka khaput atai ha jaka ba syang mangi atai berhir hasurak ro wat hasurak yo kuai ba khit namri na basa ro kem biasa ten dan bayak tang sau berni san berni la sya kem no tang nap deng surak usu parep sni wa mut ben penher se bangla tip bal mut ben legi se dau pi ni se lengkhat ne le thep se pokri tip usu parep sni ben legi bangi dai ben legi se bangla usu kem be wat ujira badan hapo ying ra ukem wat ki sophan wat ki ai ki kinja badan hapo ying ra usu parep sni bangi dai ba ben legi se bangla tip bangi mut ben legi sanu kawiru ngi ki khasi ngi don kam ya kibriu ki balanang la start bantri kam business khnang ba kin don kata ka jing tip kata ka jing start kumno bakin penkiu ya kata ka business ka baki kitrei bat khamtam bakin la bakin ya dei bat ki wei pat ki jat benriu ki bat dei na ki wei pat ki jat benriu khnang ba kin la ban ya sngu thu bat kin la ban ya senia yui pat koi pat kadau ko ba mangi ki business khasi ki duna bha kalong kaktin ka thlit kimnang ban buram iwei bat kimnang ru ban penyedai bat ki customer ki bawan hagi dukan henrei ngam ong ba ki khasi jungi kimnang ban penyedai kinang bha henrei kato kane ki don ki jing bakla hakaba ki la ban kumban pen pau ya ka jinglong jongki hakmat ki customer teng ki kum pen I ya ka jinglong tulat ka jongki kuman chuang no hapdeng ka jingbun kam ka jongki kila banwan ki customer ki punja ki jinglong ki harukom ki don ki basniu ki don ki bha ki don ki basniu palaru ki ba longkum ban nang thang ding ban pen ing ya ka donut jongki tu ki badi dukan lane ki tu ki badi jing di ki kum pen pau ya ka jinglong jongki ha ki customer takadau ki customer teng ki jengai no ki phet no na ki tu ki jaka hajaka bakin thiet ya gitu kitiar dongki kim thiet shu henrei kin lej no pat sakwe pat kidukan oi pat kabangi I kalong bagi khasi jungi bunsin ndala kham kiu ka business jongki kila don ka to ka men sim sngo sarong sngo meng teng tang ban buram ya ki customer ru kim don kim nang shu ban buram takadau ki hajaka bagi customer kin wan bat kin tuit sakato dukan jongki kin phetno naga dukan jongki namar pa ki ya ka jinglong bat ki iru ya ka attitude ko ba ki nongdi ki penpau hakmat jong ki customer naga ta kadau bunsin ki customer ki phetno naga to dukan bat ki lenno sakoi pat ka dukan kata kalong ka jingdu jong to dukan ka ba ki customer kim lechu kuman sukun tulam hakane ka por sngo bha ki nongdi dukan ki business kin dei ban long kita ki bajai kita ki bajamnut kita ki start kumno ban penyedai bat ki customer khnang bagi customer kin sngu tanat bat kin tuj haga dukan ga jongphi namar lada ki nungdi dukan kin pedi ka to ka jinglong kim mensim ka to ka jinglong dom ka to ka mensim ka basniu hakmat ki customer haga cakapin wan ka to ka dukan kin pet no bat kin lej no sakui pat ki dukan bat kawi ngako ban ong ni ka por ba ki customer bunsin ki wan
mat bun sin kidon sipun ki jingkeli sipun ki jing kuatip namenta ki tiar ki ba ki gidon kaman thiet namar kata kadang ong ye ki nong di dukan sngop ba bakin sngop thu shwa yak ei ka ba ki nong thiet ki don kam ka ei ka ba ki nong thiet kim tip ka ei ka ba ki nong thiet kim su thu batai sngap shwa ka ei ka jing e jong ki baro batai soft ye ki hadu bakin das ngau tanat kitu kinong thiet khanang ba kin la ban wan thiet na kawi ka por chakwi pat haka dukan jongpi bar khanang ba kitu kinong thiet rukin ya thulam hakwi pat ki perlok ba kata ka dukan ngas ngau tanat ba ban li thiet hangta namar ba laranga sem ching ei ki batai ki hikai ki ai jingmut yanga bar ki ai ki tiar ki babes nang nakata ka daw ki customer kinangwan na kawi ka por chakwi ka por haka dukan jongpi bar ki number jongki customer kinang bun na kawi kasnam sakui kasnam hakata ka por kan paka dukan jong pikan sa roy bakan sa kiu but karang kalong sisa ka jingger khu ya ka dukan jong pi lada philong ki bastat lada philong ki ba jam nur lada philong ki ba nang ban punya dei bat upat ba bat ki customer ka dukan jong pi ka kam jong pi kan roy kerhai kumta hakane ko por ka ba mentang ong yi pi baro long ki ba start long ki ba jam nur long ki ba nang ban punya dei bat ki customer but nang ru ban sngap ye ki ching e jong ki customer nang ru ban solve ye ko problem jong ki hakata ka por what happening ka jingdom jong ki customer haba ki yo ye ki tiar ki ba sniu ki tiar ki ba mlongshu ki wan phai dukan jong pi lada kil adom ru andre lada pi tip pi sngap chwe ka problem jong ki pi solve ye ko problem nangta pi ai pa ye ki tiar hakata ka por ka jingdom jong ki customer kan wan ka jing comment but kan long ka jing yero na mata ka dukan jong pi hakata ka por kublai sibun nang ye pet ke channel jonga